Kisau tali ki signboard ka Shnong Mynthong Jowai. Kynthup artylli hastan war, but artylli Riatsasim Bypass. Kila shah Shim Kabu haki briew ki bamla ban tip ki bala spray da ka rong ïong. Ban tap ki dak bala thoh haki signboard. Nalor baki thoh ru ki kyntien khlem akor, but la antad baka ni ka ja hynnin ka miet. Kini kisau tali ki signboard Kynthup artylli hastan war ka ba thoh welcome to Shnong Mynthong, but ka way ba thoh no parking. Hakalat ban nature quarter UDC ka West Jaiñtia Hills. Haka jingade ba kane nakalyang ka Dorbar Shnong Mynthong kala benjur yaki bedon kiti da ka baong ru imat ki briew bale yakani ka kam kim don show ka jing perkhat ne jinga tip lem para briew mat imat ladap satang da ka jaklia haka jing mo jing perkhat jungki. Haka ju ka por ki ong ba ka jing thmu kini ki briew kalong ban panja purom me ka Shnong ka thoh kham tam hakum kani ka por badon ka Meghalaya Games ha Jowai West Jaiñtia Hills. Ka Dorbar Shnong lengba ka FIR ba kalabo ha Jowai Police Station hene kasngi ka kerpat jur yaki bor ka an man thuet yaki badon kti berban penshitom ru yaki. Kila kerpat ru yaki nu kinu bayo I ne ithu yaki briew badon kti bakin sengob haban pentip sya uwah Shnong Mynthong bat anbu re yaka kerteng ki bayathu.